Iroi try sesin pat ngai keble pi baro a kedeng ke badan bortam ke jong jisu te ha ke video ngaku abangan betai ya kitu ki pasim ya ke umpniang mi snyo namar bonsin haba ngaju ya tho shapang ki umpniang mi snyo teng teng dala jrong ke video ru phimla ban petlot te phinam tebre tiken mau ikni ka we de phishim umpniang mi snyo sapan lang bet bat kasnat ke de ke badan kambha tapi pedan kam ba tu kasnat nang tu hin na dukan jongi namara phithit chwe phila ban yo da ka bom dei ru ka shu ka ju tang ka dor tang ba kaya pher pan te phila ban pan lang bet nang tu na jaka ba de ko umpniang mi snyo sa pan hi namar kitu kinong de teng teng ki ai bet thek tang ka jing pan ka jong phi te namar kata kadau da phiwan hi shanga ngala yo batai ba te don pat ki papen batai te henry ngala batai lupa ya phi kum ne phi sok kan namar phinwan shudu shane te menta bas new surok te ngam pen shlur ya phi ban phinwan kendo ya nga nama bakas new bah ka surok shane te ki ba kwa pat ban kendo kaya da ka wei pat te henry phi haban phone chwa ya nga da phi mot ban kendo yo bangam don pat hayeng te phi sa jinjar em te da shim phnyang mi snyo sapan ka phnyang mi snyo u powder bat kasnat ken te kumno ba phen penan kampan ya katuko phnyang mi snyo da dei shin rang ki baslen ki ta bet arsin chisngi pen khluchwa tang ba phim dei ba phen pen khluch hadu banda ingkhong lane phim dei ban chupen khluch be kum tu da kan ro ba pen ngat lam ba ki ki spot da wai ka spot da wai ka rap ba kham tam ki kan thai le ka tu ka spot da wai da phila ta ha shani da ka tu phnyang ka bala shuma man ta ka phnyang ba ta shane phi kham pen bun ko phnyang phila ai lang ba tu kham bat phila ta lut kini bar khoi nem kini ki ben ta da ka tu ka spot da wai da phita usnyu u pernai u itnat ba nga man ta mde ba ngadap selek le ta kada da itnat re te henre ha ka sngi ka badap selek le tu u itnat ba ken tu phnyang mi snyu ken te nga pat bang ta phnyang nyu le ta ka mur shani shapo bar khoi nga ta phnyang nyu le kini ki benta bajrong pat da ka tu ka sbo phnyang mi snyu ka nga ta ba un stai usnyu bu un pernai te wi ya ka phnyang tun em phila kan ro ba te massage wat ju pende tersim wat ju tap tu pia wat ju te jan hadu nyu kan ta phila ban e la ne baro hisngi la ne baro shimet phisa sle khli pat da ka shampoo ka balak le la ne da ka shampoo jongi la ne da ka sabon ka jongi ken utu powder phi haban le ben arsin shiteyo ti ya ka tu ka video kamon ngala jupen i bet la ka jong han regane ka video nga shuyet hu tang nakabenta ka phnyang mi snyu te ka jingmi te mi hi tang ba phya panan kam dok snat phi hapan we massage bha bar khoi le suki ba usnyu unam ha te usnyu jong am ta ju hap shu re ngade ka ka patlot bha usnyu ten re ulas kem te par ben bha re tang bangala don snyu ru nga ai ka buram show play te ngale tista ngale minot bat menta layat kumba santli kisnem ki banga la ta egini ko phnyang te nga ai ka buram show play bangala la ban i snyu kumne namanga kwa bha ban jrong snyu tang ba snyu jonga ju yo lat ban jrong banga khap shi khap ba hap temen ta ju hap shu banga continue bat arsin stio namar man chua tang la sange jing hap ngala sange kata powder pen sange jing hap henre man tapat ngale tikna tiki bata he na kilak le lang bat powder yong te kamut usnyu unam hap hire tu hena jongi ude ubom don jing ta reken tingi ai ru kini ki phnyang penja nyule ki phnyang jak tha ki phnyang pangmat ki dawai khat ki dawai ban lat ban sma shintur lane sma ban sma kan ya ka shintur ka jong phi lane ki dawai ki babam khnyang ka beniat lane ki ba khi ka beniat ni ai ki dawai piles ru ni ai ki dawai gastric ki dawai nyang sopet ki dawai bp ki dawai shini ki dawai ban pen rai kho te ni ai ru ki sabon sai khmat ki ba best ki sunscreen ru ki bala ban shania te ki kita ki dawai ki bangi ni ai te bon ki ong nga sashna udawai sis udawai thyroid te sabut jing duai ba upleun ai borenga hadu mentang ngim patshna
te la dau bleu ai bor te ngan shna bat kan long ka jingkurku ya pisia borok khoj te u dawai mau ha u mau ru ke ya dei ha u khlai ru ke ya dei tang ba phin le tikna te gini gi badi dawai rai kho te phi na phidi tu ka dawai rai kho marsen nep di kum to sa shut bniat no hi kum to hi te ki badi yo tu jing di ru na man tawan penja nyole marsen dep di shut bniat no kum to hi te utu dan jing ta re tambala da phim shut bniat te kino ki so ki bajau ki so dan nei ne ki so ki babon jat ki so well ne ki so bon jat em ki so ki bajau ki ba ngam la ban nyo kerteng te la da phi pam phi hap shut bniat no kum to han re la da phim le kum ta ki bniat kin sado da shut bniat no kum to kamut kam le re te phi la tip la de hi ki so bajau ki de ki kerteng kum no kum ki so kwet ki so ai te bon jat hi ngam la ban nyo kerteng te kan mau bai ban shut bniat marsen dep di namar ba kasak ta pat ya ki bniat ya ka koi ka khia kam ta ki bniat ken te uble ka jing su nyo ban kur khui phi barok khat ya ro itrai